Kumba ju long khlieh la ka snem, ka Dorbar Niam jong ka Raid Jowai ha ka 22 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang kaba kyrpang jong ki kñi wa ka kchu ka siang ha madan kñia pyrthat Dulong Poh Hali Jowai. Ïa ka jingïalang kaba la pynïaid da u Ma Raymond Nartiang, Pator ka Raid Jowai, la ïoh ka nguh blei nguh syiem na u Ma Valenti Dio Paswet, Sangot Paswet, katba u Dolloi ka Elaka Jowai Ma Puramon Kynjing kum u khlieh ka niam khlieh ka elaka, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki kñi, ka kchu ka siang u la ai ki kyntien kyrpang ha kaba ïadei bad ka niam, ka rukom, dustur, riti. U Ma Puramon Kynjing u la ong, ka Dorbar Niam hapoh ka Raid Jowai ka sdang naduh ki por ba u Syiem Pyrthat u la wanrah ïa ki saw ngut shipara ki khun puri Blei kiba long ki nongseng nongsdang ïa ka raid ka shnong, kumjuh ïa ka niam ka rukom, bad ka Dorbar Niam ka dei ruh ka dorbar ba la hukum da U Trai Nongbuh Nongthaw. Kumta, kum ka pateng ka juk mynta, u la kyntu ban nang pynkhraw shuh shuh ïa ka jinglong kyrpang, jinglong kyntang jong ka Dorbar Niam naduh na ïing haduh ka raid ha shnong. U Ma O H Toi, President Seiñ Raij Jowai, u la ïathuh ïa ki kam kiba ka Seiñ Raij ka la leh halor ka thong ban kyntiew ïa ka niam ka rukom, dustur riti, kumjuh na ka bynta ka bha ka miat ka imlang sahlang jong ki khun ka Niamtre ha baroh ki liang. U la kyntu ruh ïa ki kñi, ka kchu ka siang ban ïatreilang khnang ba kino kino ki jingpyrkhat bad jingangnud jong ka seng ban leh kin long kiba jop. Khatduh ïa ka dorbar la pynwai da ki kyntien khublei bad kitbok kitrwiang na u Ma Raymond Nartiang, Pator Raid Jowai. Kiwa da buh bha ïa ki jar la ka kur, jar la ka jait. Kiwa ka hukum ka nyngkong ko ong u Pa Pyrthat. Markhmat ko ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Ko mih ki so sngat so maji na ka kur so ka bok. Ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Ong wa u khon wa nyngkong wan ïong ka bei ka wet ka ong man u Dolloi. Ong wa u kurim ïong ka bei pynbon u man u Pator. Ong wa u kurim ïong ka teiñ ka u ïoh u Kyrthlam u ïoh u ïong Maliang. U kurim ka bon to u Thangkhiew da ka la chot san sukong. Ku san sukong ïoh i ïa kam Pator. Iwei mi ju i por iwei ryngkat dar u Dolloi u Pator ka kam synshar kam khada ka kam chakri niam ka kam chakri pom. Tangwa u Pator ka jingkitkhlieh ko peit i bynta ki lilang doh lilang pom. Lada em ko ka dorbar ka kamram ïong Pator ko pynlai pynwan ko pynpet ko pynwan. Da jied ki da ka hukum Blai. Da pynkham bha ki da ka hukum Blai. Heiwa nyngkong da pynbiang ïa kata ka dorbar niam. Ko pynchong pynthiah ïa ki syrin ïong ki niam. Ko pynchong pynthiah ïa ka aiñ synshar bru ka aiñ synshar Blai. Ko trei rot buh ka hukum ko ong synshar bru da ki aiñ Blai. Ïong roi par u suk u saiñ shi hajar. Na kata sngewthuh ba ka aiñ ko synshar i por ka sdang ïong u Dolloi ïong Synriang. To ka por synshar kum to i por pyrkhat hynrei ka por synshar ko wan kat kam hukum ïong trei ki rot. Ki da ka hukum ko ong trei ki rot synshar ïong bru da ki aiñ Blai. Dei bha baroh em ha pyrthai ong trei ki rot i wan u em dei ngi em khyndaw. Hynrei ka hukum ïong trei ki rot. Kat ko ïa ka rtap ka rbiang ka kynsai pangrai. Da wan lang ko chirup ong ïaw sa. Da sorkar sa sla khyndaw. Du ka dei ko em. Dei da daw i waroh ngai ka kate. Ka rtap ka rbiang ka kynsai pangrai. Ym to dang i ko ong ton chna kam te ton man kam te. Ym to dang i por ong loi dong Synriang. Ym to dang i por da biang di ki prokur prakmai. Ym to dang i por da biang jong kite ki khaso san ki nongchakri ïa ki nongchakri ko. Hynrei da wan lang ko chirup ong ïaw sa naduh lyngneng sa sla khyndaw.